Ka seng Achik State People's Front, ASPF, ka la pynrem jur ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council, kaba la pynhap ïa ki artylli ki shnong Garo hapoh ka jingpeit jong ka, da kaba ong ba kane ka dei ka kam kaba beaiñ bad kaba ym lah ban pdiang. Ka seng ka la ïathuh ba ïa kane la pyntip ïa ki da ki nongshong shnong jong ki artylli ki shnong, kata ka shnong Nongkongkil bad ka shnong Murongka, kiba don ha ka thaiñ Mangsang jong ka East Garo Hills District, ha ka por ba ki leit jngoh ha ka 17 tarik u Risaw. Kine ki shnong ki dei kiba la kam beaiñ kum shi bynta jong ka Ri Khasi da ka KHADC, ong ka ASPF, bad bynrap ba kine ki nongshong shnong kynthup ïa ka Mukroh ki hap hapoh ka jingpeit jong ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC. Da kaba pynpaw ba ki nongshong shnong ha kitei ki shnong ki dei kiba bun ki jaitbynriew Garo, ka ASPF ka la ong ba katei ka jingkynnoh jong ka KHADC ka long kaba dei ban pynrem bad kaba ym lah ban pdiang. Ha ka histori kine ki shnong ki long ki shi bynta ba kongsan jong ka Garo Hills, la pynshisha da ki kot ki sla kiba biang bad la buh ïa ki pud ki sam. Ki nongshong shnong ki la pyndonkam ïa ka hok thep vote jong ki hapoh ka GHADC naduh ba la seng ïa ka khlem kano kano ka jingpynthut, la ong ka seng. Ngin ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi ha kano ka rukom. Ka Garo Hills ka don ïa ki pud ki sam kiba la buh bha. Kumta ym donkam ban thaw ïa ki drama bad ki jingkulmar bym donkam kiba lah ban pynmih ïa ka jingkulmar bad jingïashun hapdeng ki ar jaitbynriew kiba la im suk im saiñ naduh ba la thaw ïa ka jylla, la pynskhem ka ASPF ha ka khubor sha ka KHADC. Ka la kyntu ruh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban pynbeit kyrkieh ïa kane ka kam, khnang ban lait na kino kino ki jingjia kiba lah ban wanrah ïa ka jingbymsuk bad ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng ki artylli ki jaitbynriew. Bad ka la kyntu ruh ïa u khlieh nongsynshar jong ka GHADC ban shim khia mardor bad ban sdang ïa ka jingshna dur digital kaba bniah ïa ki pud ki sam jong ka GHADC, khnang ban pynsuk ïa kino kino ki jaka ba kyrpang jong ka GHADC hajan ki khappud bad ka KHADC bad ka Assam.